ka jing kumplei e phi wei puwei ha ka kerteng ka bathiam tam mu Jesus Christ bulong nang pen im jongi ka benta ka bangan wanra shepi kum ka jing puson ha ka ni ka clip mat joni ka po ngabu kerteng ha ka ni ka rukom lada phi ai lai na ka ni wat ka jing im jong phi kam don jing mot ngangai ba phin ngap ye ka ni ka khubor ha du ka bakut khanang ba pin snotho ye ka ni ka phang ka bangangan kran kani ka de ka benta ka ba kong san ha du ka ta ha ka tien ka jong blai ka de ka benta ka ba u Jesus Christ kwa yangi bangin yai kran bat u blai u kwa yangi bangin ngin yai yatho ngin yai parta ka de ka jing kwa bat ka donur ka jong blai bangin nom light na ka ni ka benta kalong bangin David ye shambe ye ka ni ka benta ka jing im ka jongi om tang bangin tip Henry bangin ta ngai ru ya ka ngin ya phai bat nga na tien ka jong play iwei koren ka long ba khat sang ka khot ka lai bat ka ba sam ka tien ka jong play ka ong kum ni namar ngala IT pateng happy ya ka banen kong ya ka ta ka ba ngala padiang ru ba ukres ulayap namar ki pop jongi kat ba kum ka jing thok bat bala tep ye u bat bala penmi pat ya uru ha ka balai ni kat ba kum ki jing thok kani ka dei ka phang pedeng jong ka gospel kani ka dei ka jing kan de do not ka jong uplay kata kalong ka bening kong kalong ba ukres ulayap namar ki pop jongi kabaar la tep ye u kabalai ula mipat naga jing tep ka sni kabalai kani ka day ban wan be ka phang jong ka jing yala gospel ban kata ka daw ko ki parlo ba ie da ka do ro jong ka jing smokia nam kwa ba phi phin yak lat na kani ka benta namar hang ne ka don ka jing im hang ne ka don ka jing kermen ka bening kong hang ne nyo i baka Bible ke thu ingi po ha ba wanra ye ka ne ka benta ha ga ini agini ki dekhot ki bangla pule upol wanra ye ka tu ka benta ka bang ba ukres ulayap namar ki pop jongi kata ka de ka benta ka bening kong e ka banginon kamban smotho namar baro ngilong kinong pop ong ka city kinong room lai shipo om don ba hop em om don weru om don ba wat ya ublay om don weru baro kila le pop kila du leno e ka burom jong blay bat ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap namar ka jingboman ka jong ubrio bat ka bainong ka ba ubrio unyo na ka jingboman ka de bitang ka jingyap ka pop kadon ka pop ka bangi dale dala dia kadon ka pop lu ka bahya pateng ka bau David uang ha ka pop ha ka jingboman ka kemi ka lapun ya na lani nga lapun ha ka jingboman kata ka de ka benta ka bangi yo i ha bangi pule na ka sam ka basan puwe tingilong kinong pop ngilong ki badu jingkermen ka jingyap ka ap ka dujok ka de ka jaka ka banga bat mangingin penut ka bom jukun Henry aingu yo blay ba ka jingi ka bakrao ka jongu ka bola pha yo Jesus Christ baniap halor jo ka ding phna ulong ba klempok Henry yap halor jo ka ding phna na ka benta ki pop jonga ba jongi ban kit no e ki pop jonga ba jong phi uyap ba usha halor jo ka ding phna aga clip mat ka budon halor jo ka ding phna ka we na ka kentin ko ong ablay blay jonga balay me i no yanga namah ka clip mat ka bu jisu ukit iki pop jonga ba jongi ka don kata ka separation la ni ka jimpnya khat na ublay bat na ukres ka daw kalong bah kata ka di ka clip mat ka bu ukres ukit na ka benta ki pop jongi ka Bible ka ong ha ka rom kalenong basan de khot ba pra ka ong ublay ula padishanay la ka jong ka jingi chengi Haka ba men bangi dang long ki ba pop ukres ulayap ya play yang i abong yap ya play ka umut aji shisha de mangi ban yap andre ukres uyap
bujli lani yap ya plino na kabenta jungi kata gadi kabenta ka pangidon kam bangin smudo kabaar latep ya u ka jingtep ka pensisya ba ukres ulada yap sisya don ki breu ki badang dinai lani ki balen ki kata ka jing yap ka jong ujisu lani kata ka jingtep ka jong ujisu Henry ujisu ulayap Bat latep ka jingtep ka pensisya ba ukres ulayap. Bat tang kata ka jingtep. Hoy latep ya u. Henry ka basmul tenat kalong baka jingtep baka jingyap kamlaban bat sa ya u. Pi nang ta upol ukren tang ba ukren syapang ba ukres uyap namar ki pop jongi. Kumata ka jingto. Upol uong ru ba latep ya u. Bat kabenta kabalai kadai kabakham don kam syusyu bat kabakham don bor syusyu kata kalom ba ulami pat hagasngi kabalai ukres ubalayap halor juga ding pena yap bujri na kabenta jongi latep yo u bat hagasngi kabalai ulami pat naga jingtap ka Bible ke thu yingi lanangin pule na gospel Matthias lomba arpo pra ka dekot ka bakhat ar hangtu onda haba la bana bo jisu la mipat na jingtap kidon kine ki rangba lendo ki reuniam kini ki rangba lendo ki lumlut kini ki reuniam ki temen basan juga jiu baro bat banlet kendo ya ki sipai ki ba ap ya ka jingtap ka jong jisu ka Bible ki thu yangi wat kila penbam sbai ya ki kila ai sbai ki bat ki ong gini sipai ban om yathu wat hage leng skor bat haki breu bat haki patlang ba ujisu la mi pat ong ba ki senran jong u kila wantu no ya kamet ka jogo namar ba lada ki yathu syaka perthai bat ki wei ba ujisu la mi pat na ka jingtap kadai ka jingsha rem ka bakrau ya usaitan kadai ka jingsha rem ka bakrau ya ini ka reuniam kadai ka jingsha rem bakrau wa ka jingnya juli jiu pina kata ka dau ki penbam sbai wa ki sipai ban shu thok no ong ki ban thok agi leng skor bau jisu sim la mi pan ka jingta Henry ka basmo to na kalong omla ban set ya ka ne ka jingsha ukres bari tang ma uhi ublei uba em uba ka jingtep ka jingyap kimla ban bat ki wei pat ki blei khan da jia kertengi ta ki wei ki blei Henry ki wei pat ki blei on dah bala tep ya ki kim sim la ban bi pat na ka jingtep Henry di tang ukres Jisu ublei jongi uba mi pat na ka jingtep ka Bible ka yathu yangi ka ong kumne rom kal no bashi phau ru khat bakhandai ka ong lada me phla sinna dala ka jong ka sintur ya u Jisu ba ulong utrai pat ben nge ta ka dok nut ba ublei ula pen mi pat ya u na ki ba yap on pen em ya me ka jing phla ya u Jisu ba mi pat ka jingtep on pen em yangi on da ba Jisu la pen mi pat ya Lazarus naga jingtap ka ka ba uong ukren haga Mary haga Martha uong kumne uong ngangalong ka jing mi pa kata ka jing em ba utau ba ngai hanga la uyap unyo em bat ubriu baro uba em bat uba ngai hanga un om yap lanu pi ga ne ka jing mi pa ka jong Jesus Christ kalong ka badon bor hadu kata kadau kolong hawa ukres umi pat kita ki bangai ha uru kin mi pat nak ta kadau pol uang wadi kitu ki bayap si penon kam la kentian bal ong baki layap Henry ong baki yo thia namar bah ka wei ka singi kin sa mi pat na ka jingtap nak ta kadau para bangai ba ye para lok ba ye wat nom ya lat ya ka ne ka jing shisha ngai bau jisu yap na ka bentaki pop jopi latep ya u patungai tru baula mi pat na kajing tap haka balai kasi kajing mi pat jogu kalong ban ai hangi ka jing em ka bom yap shu lanu ru kajing em ka bom chu kot ka ba ka perthai kam la ban ai ka Henry de tamu Jesus Christ nak ta ka daw ngabu ya ka ni ka jing kran jonga bala da pi yat light nang ni ka jing em jong pi kam don jing wan te ai
Bapin yo kata ka jing em ka badan jing mod nge jau Jisu belayap na kam taki pop jopi latep ya u bok lami pan ka jing ta to u blay ker khungan tulong ka jing duai hagani ka klip mat ko pa jung i ba beneng kawan ban ai ngu ya me hagani ka klip mat jung kani ka pot ya kani ka tien ka jome ya ka bangla kran king ko try ya kani ka phang pedeng jong ka gospel kata kalong milayap alor jong ka ding pana nagabantaki pop jong ila tep ya making ko Jisu Henry mela mi pat naga jing tep ban ai hangi ya kata ka jing em ka bom jukon kum ta ai bakine ki Beriu ki bom pat nget hame king ko try kin bu no ka jing nget hame namar ka jing kermen ka don bet tang hame om don manu wala ban kit ka pop jong ubrio Henry di tang mame om don manu wala ban ai ka jing em bom jukot Henry di tang mame ai king ko pa ye jong awat kini ki bala nget hame king ko try kinang scam kata ka jing nget ka jong ki hame long bala kerkui kerteng ba khoi ba krau ka jong na ba ini baro ngapan ha ka kerteng ka jong Jisu Amen. Amen.